Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kum kadak kajing kenmau buram yang lengku sengiap basispa and replace nem jong wok Kiang nang ba. Kabanlong ha kalai po tarik nok pra arjar absan ka khenru khulut komiti senra joy ha ka arpoi tarik nok pra kala penlong dak jing Yakob dat Mawpoiñ Ïatan Tyllai para Mookhrah hamadan dolong joy. Ha ka nek jing Yakob lawan yashim benta dagi samla ba ki long kami nakidong bat ki snong ka sor joy. Bat ka jing Yakob ka long ka Shongshit dak jing sakilang ki pai ba. Kathong jok ani ka jing Yakob kalang ban kring ya ka perkhat perdan ka juk mata sipang ki jing Lehkai ki ba Kiang nang ba ujus Sngewtynnat ban penbernia ha ki sngi ki jinglong khna bat la ki jong ki perlok jong.
ini mau ngumpul mau. Baik. Dia mau ngumpul. Baik.